Tonga ai kublay fi baro kiba pet ye gani ke program gani ke por. Kublay shibon ba fi ai ke por ke jong fi ke ban sngap ini ke tien ke jong blay. Filapinday na ganu ke jaka. Filapinday na ganu ke snong. Filapinday na ganu ke jinget ru ngakwa pin sngap ini ke tien ke jong blay. Bat ngakwa banganong fi shigen tien. Nga ai ngu yu blay bangila iga ban pin poi shafi ya gani ke tien ke jong blay da ke jing duwai. Bat kat kum ke jing shai ke bangi dana ke tien ke jong blay. Nga kwa iga bangan ai ke tien ke jong blay kum bagalong. Bat nga danget bagan lap if ya pleng jong ke jing kerku ke jong trai. Bala pidana pleng jong ke jing jong ke jing em. Lala fila shakri lele yu trai ke ni ke jing hikai kandan ke jing edai ke bajan bat pi. Bat lada fidon menta pleng ke jing shakri yu trai ke bapi perkhat ngam sngola ya chkhmat ngam sngola yang kani ke tien ke jong blay ke bangan kren ta ke singi kan ai men se me fi. Bat nga kwaru ngan peni fi nang ni ke tien ke jong blay ngan pule na ke kitab EKLESIASTIS kala nang ke bakhat wei kum ke jing lamprang ngan pule na ke khat ke beningkong katur ni teligi di khat tongan pule bread yellow kpualor ki namar men shami unda labun sngi ai benta gi nyongot shishawa gi prangot nama mem tip ke besniu ayugan jage khindau la de gil o idap do slap ki the ila de ge khindau bat la do ding wahab shapang shitela ni shapang shitei haga jaka ga bo ding wahab hangta unlong utaw bekhmi igel unam bet bat taw benyaw igel o unam at khat ke ben riu ko men step bet yellow sambai bat la janmet wal pensenge yala gikti nama mem tip uno ban man baha unine utai lani kini abha baro ar nakaliang jonga habang akrene giktin ke jong play nga I lightly voice message malagatayo nga I gani ke video recording malagapor hagani ke por khat webje but nga I giktin ke jong play lamagi online kadaw ka bakonsan kaday bang yang na ngani nongrim bagtin ke jong play ko ang ai men bet yu kpu jame halor jang ki ba men se chami unda la bunsngi natip ba bang krentin ke jong play ambaro vio jingirku re na bang la yai kren nga nget ya ko we sngi play un penlang ke jingirku hag na gtin ke jong play ke jing ke jong fi baru wang ini gtin utaw ba khmi igel baru tahu bepet ye kil o unam ubanyaw kil o unamat nakatadaw anong pet ye jing compare wala na ke pertai ka dan na lockdown compare wala ke pertai ka dan na jing tiang compare wala ke pertai ka khang ke jing sang hari abang iyo ka lot ban kran nang ni anong pet ye ke jing anong pet yulo anong pet ye kil ngani ay kran ye ke tien ke jong blay na mar ka de ke badon kam namar ban penlong ye ke tien ke jong blay lani ban pen urlong ye ka ke jing jong fi kam de ke kam jong ka de ke kam ke jong min se me kho jong blay but de ne ke down min step ngan bet ye la ke jong sambai bulong ke tien ke jong blay but jan me ru ngan pen sange la ke ti namar ngam tep uno ban long uni ne utai ne ke ne bahabro ar ne ke we ke bang duai ke de bahab ke tien ke jong blay ka ha ba ke yeng jong fi nga kwa bang ong fi ai ne ke tien ke jong blay kan long ke jinger khu ye fi kan long ke besneo de hag ne ke pon ngan ai ne ke tien ke jong blay ngap ha plet jingmot namar bangi emagi sngi ki bangi la jan poyer tat chaga bakut namar bangi emagi sngi ki bangi la poyer tat chaga jingwan ke jong trai ke jingele kan jurba ki jingpen shoy ki jing ki jing kendu ki babon ki ni wan badai na ke daw ni ke pertai kan klumar ki jing em jong ki brio kan ki jingmat kinang long klumar ki brio ban nga khwang anong fi da pi pet na klang saudong pinyo ibet tang jing do jingerman are shang anong fi kum ki banget abang kren ni nga kwang kren kerpang nakamta jong fi ki balanget how Jesus Christ kum no pinle hagini ki sngi Kaei Trai ka bangi day panle kum ki banget hagini ki sngi ai bagini ki jingkren jong amenta ki sngi kan play yaki khmat jong ka jing jong fi babila ban sngaw tho ka ai ga babide pin le ai ni sngi hashua jong ka jingwan ka jong trai bat ka bang khwa ngan kren man ga sngi ngan ai ka tang ni ka jingkren ka ai kabala ban bat Skhem Iangi
Haduh ke Jingwan ke Jong Trai. Kaei ke bala ban bat Skhem Iangi Haduh ke Jingwan Jong Trai. Balik nga ay kita kektian. Nama nga kuang anong ifi. Lada pimbat Skhem. Lada kamdan ke bat Skhem ke Jingim ke Jingi. Dala ke Jong ke bor. Dala ke Jong ke Jingla. Nginumla setia hagini gisngi. Shibun bagi beriu ke bawat yo play. Shibun bagi beriu ke Shakri yo Trai. Shibun pak ru ke Bible keladap keren apa. Basyua Jong ke Jingwan ke Jong Trai. Dan shibun bagi beriu ke ban P.R.DIENGDOH. Badai na kita daw ngim kwa bangaban mapingin dana kita ka list Jong ke Jing P.R.DIENGDOH. Hadangin dana kita ka jaka ka bangila ban yang Skhem bat bangila ban yang adu ke sngi Jong ke Jingwan ke Jong Trai. Badai na kita ka daw nga yang nang ni ban krening ni kitin ke Jong play. Daka banga kwa ngan ongi fiya ni kapor. Pledging mot ngap ha ai ke dot no Jong pi. Wat pet chawai pat ai ke kitin ke Jong play kan yo jaka ke Jing im ke Jong pi. Kaei kabala ban bat Skhem yang abadi pi. Haduh ke Jingwan ke Jong Trai. Kat banang chan ke Jingwan Jong Trai. Ke pertai ke nang dum. Ke pertai ke nang poi ke Jing baka nang ke Jing syukor ke Jing penshoy ke Jing ele ke Jing hikai bakla ke Jing kelumar ke nang wan. Hendrai nga aingu you play. Bangadan ke nong rim. Nakani ke Bible ban hikai fi. Balada pi buat ya ke nega bangan keren. Lada pi nget ya ke eiga banga hikai. Lada pi snau tho ya ke nega nong rim. Kandan ke Jing yang Skhem. Pin la ban job. Bat pila ban yang haduh ke Jingwan ke Jong Trai. Nakata daw ngan puli finingkong nakani ke kitin ke Jong play. Wong kumniya ke Shiti Shu Timothi ke beningkong. Kalanang ke Henry ke khat ke khatar. Ngap ngan puli wong. Tu ya le ya ke Jingele babaha Jong ke Jingay. Tu men bat khak ya ke Jingim bam jikut. Syaka bala khat ru ya me. Bat mela pla ya ke ta ke Jing pla babaha. Hakmat bon ki saki. Tu ya le ya ke Jingele babaha Jong ke Jingay. Kadan kam ke Jingele ya ke Jingele babaha Jong ke Jingay. Bat uang ini kiktian tu bat kak ya ke Jing imbam jikut syaka bala khat ru ya me. Kani kiktian ke keren baladangi pelat ya ka kalaban lat na ke Jingim. Handai ladangi bat Skhem kan la ban yarap yangi haduh ke Jingwan ke Jong Trai. Nak kata daw mentah ke sngi ngekuang ani Kaei pinang ni kektian ke Jong play. Kaei kabang la ban bat Skhem Iangi haduh ke Jingwan ke Jong Trai. Ngan peni pinang ke Bible. Da kabang wanra tang ikawai ke nong rim mentah ke sngi. Ngap bahai ke ta kabang ong. Ngan keren tang ya kawai ke nong rim na kektian ke Jong play. Bat kata ke nong rim kabang hikai na kektian ke Jong play ke day. Ngini pek nau ni usunran ubakir pangtam haga Bible nga ong ubakir pangtam namar ngayo iu brio de bakham kordor na preng isunran gibabon baru tau sunran udai usiman Petras ngani kai tang na gajing im jong o mentagisngi bat na hikai na gajing im jong o ngan penifi ye gajing sham jong o ye gajing kendu jong o ngan peni kumno le akapor bo pa ke jaka ka bo ye kendu Jing bat kumno no brio ula ban job ye ke Jing le bat kumno no brio ula ban ri yala ke Jong ke Jing ka ka ba bat ye ke Jing im ke Jong ho haduh ke Jingwan haduh ke Jing yap ba ula ban yang Skhem haduh ke sngi ke bakut ngakwa mentah ke sngi ba lingba ke Jing im ke Jong Petras kan long ke Jing ke khu ye ke Jing im ke Jong fi penlet Jingmot sengap hangan peni ya ke Jing im ke Jong Petras kendia uayu ni Petras ubaga Bible ke khat yu urigi kertang gi babon la khat yu Kefas la khat yu Siman la khat yu Petras badai na kita daw nga kwang an ong kini ke por lingkat ngan khat yu Siman Petras uayu ni Petras da pin pulia ke Bible u Petras ke kam jong u gadai unong tong dokha udai baladan la ka yeng ke sam kon gikti ke lok udan la ke kiau kurim jongo u Petras udai ubadan ru ki jinglong ki bambiang ke Jing shisha udai badan Jing duna shibon
Pipuli ke Jingim Jong na do sedang jang ke Bible na do ba ito yu. Haduh ka bakot udan sibon ke Jing duna. But pipuli yo new brio. Udairu brio ubadan pat ke Jing khat no blay. Udairu brio bo blay upendan kam rat ba aga Bible. Udairu brio ubayang apedeng jang ke bakiwai kim yang. But udairu brio ubayang sendan haduh ka bakot. Nagadaga daw habang ay kirtang ini ke Jing keren jonga. Kaei kabala ban bat Skhem Iangi Haduh ke Jingwan Jong Trai. Nga shim nuksa na uniw brio. Na mga sham ke Jingim Jong Petras. Kadai ka ba ay mensiyang palat ya ke Jingim Jong Ashimet. Kadai ka ba Krisyan yang haduh mentay ngi. Nga ju jaw mat. Nga ju yam teng-teng na nga puli ke Jingim Jong O. Kajukta yang kidan ki benta ki bakta shishay ki Jingim Jong a. But day kita ki bapenlang ngabangan krani ki Jingim Jong Petras mentay ki sngi. Kadan ka ay ka babat yu nu brio. But kadan ka way ka nangrim na ka Bible. Kabagi yu ishay ngan penifi lightly ki nangrim. Don lightly ki nangrim. Ki bakani ka Jingim ka Jong nu brio ka kodor. Baula ban yang haduh ka bakut. Badai na kita daw ngan peni fiba lada pisngaw to ika Jingim ka Jong nu brio. Kumno sedang, kumno yat, bat kumno yang haduh ka bakut. Nga kwanganong ifi kan yarap ifi ba pinsngaw to piro kumno pin sedang, kumno pin yat, kaya ka ba pin yakendo, bat kumno pila pin yang haduh ka Jingwan ka Jong Trai. Katakan kadai ka Jing hikai ka bakodor. Tangin ni pet yang ka Jing hikai na ka Jingim ka Jong Petras. Kabanding kong ngini pet kumno ka Bible ka keren yung brio. Na pipuli yung brio pin siyam ning kong day na ka gospel ka jong Lucas kalanang kabasan. Na pipuli yung brio pilap na kani ka baka Bible ka ang kumnes ngap ngan sipuli. Kala jati kat ba utaw pat ba ula yator siya u. Ya kabanyo sngawi ka ktin jong blay ba u yang arod ka pong Nazareth. Layu iar teligi liang kiba yang arut kita kepung regi nong tong dokha kila lami no na kibat kidang ya saj ya lagi jar. Ulah kiu tia haga wei na kita liang ka balang ka jong siman. Ba ulah ong yu ban nyat na khindiat na ringkau. Haba ulah syong tia ulah hikai ta kipat ba na lor ta ka liang. Tenda ulah wai no ka bakiran ulah ong siman nyat no siya bajiliw. Peniharu iki jar jong pi banduk ngat. Usiman ulah yutu ulah ong kukinrat. Ngila ya le shitom baro shimit. Ay ru ngem sim lagat ngap hawang ni kakten Henry namar kakten jong me ngan penhiar ia lagi jar bat ndau le kumta ungat sibon ba gi dokha bat ndau wan tani gi dokha dekat bagi parlok ke jong o nda habo yo i gi jingat gi dokha kadan gi jingta gi jingem gi jong o ulet cho Jesu dem khoseo bat usngau tho bo de bribo pop bat nado ka taga sngi uyo ka Jing khat ka Jong Trai. Tengah kwangan si peni lingkot lagi ni ka pori ka Jing sedang Jong nu brio. Fiyo inu brio di batong dokha usong ka ni ka ponga ka Nazareth bantong dokha. Kadai ka por ka badang la step la shy bat kila saj ki jar. Bat abaw klem ngat dokha udang saj ki jar. U Jesu wana ka taga por. But nda wanu Jesu kuma ka taga por. U wana ka por ka ba Petras udana ka jaka. Ka ba udana ka jaka ka ba etam. Nga kwangan ang ifig ni ka por kambun sin. U Jesu nda wani pi. U siyat siyam ni pi. Day ha ka por. Ka ba pidana ka jing ka ba krow. Kanungot ki brio pidan lesia ka jinglang jingem ka ba ka pertay ka lakin tayo pi sa marway pidan ka jaka ka ba pimyo ka ka jaka ka ba pipkat siya ba pay ka ba mlong ka ba dunong suda day kumakata ka por ba Jesu wan siya niyo brio day kumakata ka por bat uwan ni ka ban pan na uwi ka liyang ba uniyang kandiat ban kran ni ka ktiin ka jang play bat ndaw Petras uay ka ktiin ka jang play pipuli na ka Bible u Jesu kran ni ka ktiin ka jang play ngan penifi Kaei ka papidon ka man le na do besdang kumnu nu brio le ndaw Jesu la dep krani ka ktin ka jong play kinsan uang ya uda ka kirteng uang siman shimbyang liang jong me nyat shabakham julio
penhiar ki jar jome men ngat ki dokha u Petrus suya sngawi ke kitian shimi ke liang shimi ke jar jongo but shua ye ke bau let dunia ye ke ban king ke liang u ong ke ni kitian ko kin rat ngalayale shitam baro shimet te eiru am ngam shimngat Trai ngala persang de gilat baro bangan yo do khabaro shimet klemtia Henry Trai nga klem yo ye Henry ngayo snow yaga ktien kaba im ka jome kaba mekran kataga de point kaba ningkong tam kaba ngakwangan kren menegisngi dan tangka wai ka nangrim haga Bible ngap hangan ong lepai pinang ni nama ngakwangan kren tangi kita ka nangrim dan tangka wai ka nangrim nakani ka Bible kaba hikai yangi kaba la ban bat yang badipi la pidai nunu brio pidai nakano ka judge pidai nakano ri pidai nakano ka sinong pidai nakano ka jingat ngakwa menegis ngipin ngap menegis Kaei kaba la ban bat yang badipi Haduh ke Jingwan Jong Trai dan tang kini ke nong rem ke tagadai pidai ban nang ban yos ngau yang ke tin ke jong play ban nget ke tin ke jong play ban kongo ke tin ke jong play ban da sham ke tin ke jong play bat kata kadai ke badan bor palat ke tin jong play ke dan bor ban bat ke jing em ke jong pi haduh ke Jingwan Jong Trai light nang tam dan ko wepat u pastor ula ban em Ladau temen eru prapos nam, kendai bos nam. Nang hikai fia poka balang kilaban im slam lani kilaban yap no. Kijingger khu kilaban jano na kijing im kejok fi. Ki kamba ki bapiyo barakot kilaban du no. Kebalang kijing syakri ki ministry kijing syakri baro kilaban kut no. Bat ke jing im jong fi ke dai ban im jiki babam jikut na ka dau la dau play ula pen im pi hab ban sngo to ke jing sedang fi yo nu brio play koridor namar nadu besdang nu brio u kleme kendo yo jisu tang bu shi kendo henre yo galat ban yo sngo ye ke tien ke jong play ke besneo ke ni ke sngi ke dai ngi kendo jing bat ngi kwa ban yo ki kamba ngi klem yo sngo ye ke tien ke jong play ke badai dan sipon ki brio ki besulait long kristan no nak mar kadau bagi kwa ban long kristan dan ki kwa ban bo no jisu na mar bagi kendo jingpang na mar bagi kendo jing bagi kwa ban pai no show play ngam pen ram me kata ngam kren kata hendai la da pi pai show play la da pi klem yo ye ke jingla ka ba da ka tin ko show play kata kampat chingan na mar pin se kendo jing la da ka tin show play kam da na ke jing em jong pi pen yo pen pai de no try ngan peni kum no brio sedang u Petrus ula yo ya ke jing sedang ke badai u yo ke kabu ban ngap ke tin ke jong play na ke sintur ke jong Jesus Christ but no Jesus la krane ke tin ke jong play u new brio u badana preng ke jing bam sngo tau ke jingem Henry yo sngo ngakwangan ang fi ni gepor la da pim sngo tau ye jing em jong fi what hagni gepor let's see pi shong gepor hagni gepor hagajaka kaba pi klumartam but pim sngo tau Henry ngakren mentagski pi yo sngo ni gtin ge jong play katagen ge ga ba kodor ga ngakwangan ang fi hagni gepor u Petrus udah lagi jaka kaba klumar kaba msngel tau lekum no ni em kum no na maklem ngat dokha hagda kapor u yo galat ban yo sngo ye gektin ke jong play ngakwa pen buram ye gektin ke jong play haba pi yo galat ban snap ye ka namar gektin ke jong play ke pi yo kam dei ke bi jaran kat ke dei ke bo play u dan ke plan le ke jing em ke jong fi u Petrus hang ne tip ke jingmut jong ke dei bet ke dokha ndai ke jingmut jong play ke dei bo long brio be krau hago ke por
Nakatagadaw kan mga nang kren nang ni nga kwa nga nong ifi nakani ka jaka habang nga kren nga kwa mapinum nyaw penya laga jong ka jingim what let nyaw pen what ni ka por ka papiyo alat man yo sngaw tin ka jong play na magani ka tin ka jong play ka mga kren nagani ka por ka day ka mga laduay bat nga nget hagani ka por ka don ka jingpen sle jong man sema khot ka mga nget kan I man sema pi bapin don ka jing stang ka ba day haba bi shakriyo Trai Petros kanigi ka sngiga baning kong tam kabaw yo sngaw ikaktin ka jang play now Jesus Christ. Umpat shakriyo play nre ula yo sngaw. Uda na ka jinge bat ay ngo yo play na habaw krem ngat dok ha. Hadien baw yo sngaw tin ka jang play kaktin jang play kakta ika dok nut jang. Kaktin jang play ka penkai ka jinge namar ka shiti shiki nang rom ka nang ka basipaw ka khat ka bakhat nyaw kang ka jinge ka jana ka ba yo sngaw bat ka ba yo sngaw da kaktin ka jang play. Ay ang ginigapod ka mga nang kren kan don ka jing kerman na ka do noot jang fi. Pipuli na giniga Bible. Jisu ang yo shimi galing. Shimi ang ijar jame nyat shimi jaleo. Bread biyang ijar jame. Men ngat gido ka Petros. Ay ngo yo play uno brio shipang pen iya laga jang kadaw. Trai nga layle shitambaro shimen re engam krem ngat. Hari nga sngaw tunat bau nu brio wala daw ya kendo ya ka bakum kini ka jing bom ngat do ka. Hadien bau la yo sngaw ktin ka jong play uang ini ktin. Henry namar ka ktin jong me. Fika ni ka ktin ka day ka basyat pen kaman ni ka do not jonga. Kani ka ktin ka day ka basyat ay men siyam nga. Bawat la na ka doon ka jing ka bakat no ka no. Habang ayo sngaw ktin ka jong play. Ngarungan ong da ka juk ktin. Trai namar ngalayot sngaw ka ktin ka jame ngan ko ngu yaka bat ngan le ika. Uniu brio umpat jiyo sngaw ka day ka sien ka baning kong. Menta ka sngi uyo kalat ban yo sngaw. Bat habaw yo sngaw. Ublay wang yu pen ko ngu ila dia ka ktin ka jonga. Bat habaw Jisu kren. Petros pen ko ngu uang Trai ngan ko ngu ikaktin ka jame. What a pedang jong ka jing gibang ayo i. Hari Trai ngan ko ngu ikaktin ka jame. Bandaw ko ngu ikaktin ka jong play uyo ki kamba. Fiyo ika kamba ka klemdan mining yu la na pitpuli baha. Ka klemdan jingmut yu ka klem ktae yu ka ba usiyo kamba nre ka bakta ka day ndaw pet show Jisu. Uyo i ika eka bawlea. Baru sngaw to. Finda fi snap ika ktin ka jong play. Bada pinut ban pentray kampin sa sngaw to ika jing kraw ka jong play. Uwan show Jisu udem krop ika khoseo. Kapamot penret ila dia khmat jong play. Balay udem khoseo. Uang kilay no na nga ube ayo Jisu. Mday setiap ube andre udan ka jing sngaw to. Ba playang uni umday ubrio uday play. Udan ka jing shy. Fi ki brio ka bam tip ka ktin ka jong play. Ki kren ka jaj pa ka jaj. Andray lada pi snap ka ktin ka jong play. Pi kongo ika pin shy. Bau Jisu de khun jong play. Baru Petros ang ni uang Trai. Udem kasi uang kilay nyo na nga Trai. Na mga long bopop. But ay ngo yu play bau Jisu ang Siman. What ship ting. Nadu bentamen long unong tong brio. Pipuli bau ni brio lem no. Kila walam no iki liang syaringkaw. Berkila ino iki ebro. Kila buat yu. O Petros. Balay ula baniyang hadu ko bukut. Kapoin jonga ka baning kong gaday. O Petros. Ulanang banmat ya kektin ke jong blay. Lani usyam ya ke jing penim. Dakabaw yo ya kektin ke jong blay ke baday. But ukongo ya kektin ke jong blay. Usyam ya ke baday ke jingem. Day na kita down. Ngakwa nga nong ifi gani kektin ke day ke bakodor hadu kata-kata. Kabang ngakwa nga nong ifi. Ay mentaga sngiru. Lada pidon na ke jaka ka ba ngakwa pin nget ya gani kektin ke jong blay. Namala na pinget ya kektin ke jong blay pinyo i. Ublay usngotonat igajing im gajong fi. Fina puli bahaya ka Bible. Finlap bau ni brio uyo sngaw ng kong ikaktin gajong play. Kabaar ni brio unot ban kongo ikaktin gajong play. But kabalay ni brio uyo igajing kta gajong play.
Apin sedang nang ta la da fi shakri u play wala sedang da ka papi ong ay kendo i samla jong ai ba long ila ba le jing seng ba nak ta daw ngar le jing seng le singa i kendo ya ka long yeng ba shakri ba u play ta ta daw ngar le jing seng nga le se pi ong ai kendo jing pang nak ta daw nga kwa ban yo jing pen kia nga le jing seng no dengan but no itra kata kam dan nong rem na ka bible piklam yo ibu jisu khat i senran u khat da ka rukam wat u pitra sudan jing eng ni u klem but na mar ba yo i do khan buat namar kaktian ke jong play buat namar kaktian jong play ke ktai ke dot no jong kaktian jong play ke bukan wang trai kini bar khat ngadan jing en rena mar kaktian ke jamengan kongu ikabat ndau kongu yu ike kamba ba kata kaktian ke bat ke dot no jong usa shame ke jing la ka bomot but piu i usa i lot ike buat yu trai bale buat namar kaktian ke jong play ke ba yo sngo no jisu ka la ktai ke dot no jong de hang tanga kwa ba pin shai ba la da de fi yang Skhem Iangi Haduh Jingwan Jong Trai ka baning ko nga kwa ba pin da yo snow yu ktin ge jong play ge ba de bon ba gi yo ge ktin ge jong blend rega de ge ba khlem kta ki ai min ta ge skie ba nga kren nang ni nga kwa nga nang fi ka ne ge ktin ge ba nga kren chipi ka de ge ba don bor ka ba la ban pin ke la lot e baro ning kong ge jing em jong fi bat kan pin ke la dur ge jing em jong fi ba de ge baro adien jong fi la da fi not ban kong ge ktin ge jong play bat ka jing sdang ka ba ning kong ge jong pitras ka de usdang da ka bo yo sngaw ge ktin ge jong play ba ru pin tre kamega ai ngo yu play nam ta jing sdang ngine kren tang yu ne brio men ge sngi fi yo i no brio ngan ya no shkhman aga we pat ka pat de pi pet yo no brio na ga bible fi yo i ga we ga jing long ga jong de brio badap tang la ga jing duna ude brio ba bakla ba yo tia ude brio ba mau ba don ga jing bitar say ga wat u mutban mat yo tu ba one cam you jisu per get semini but fi yo no brio de ba kren ke bam de le kluman re u jisu u jet you no brio u eat you no brio u shania you no brio wara prengi jingtlat ke babon fitim nem what let mot bo jisu jet ke brio ke jana ke biang ke belong tip top u jisu jet ke brio ke badan ke jing bakla ke babon nrai u pet ki le kum noi ke tin ke jong play ke bakios no fi shamne ke ktin ke jong play ne fi shamme ke kamba fi shamne ke ktin ke jong play ne fi shamme ke way pat ke brio ne fi shamme ke niam ne fi shamme ke way pat u play kwa ban shania ke brio ke sham ya ke ktin ke jong play ning ko man ngayo inang ne nda haba yo ini ke ktin u bot yo jisu nda u bot yo jisu ye kan do jing ashibon ngan peni fi go we ga bentana ke ktin ke jong play ke ne ga de ga bajat kta ga dot note jonga ke ne ga de ga bajat pen luet ga dot note jonga nda haba ki sunran ke le bot yu jisu baro khatar ngot uladap jet benata de ke le bot ule ki kamba sai sanajar ke brio tang de ki santali ki puber artali ki dokha ule ki kamba pen ke lawanye ke bangane tu fi ule ki kamba ke bobon pen kia ke brio le ki kamba ke bobon ke bible bat ki sunran ke bobon ke le bot yu try nalor ki khatar ngot ki dan se ki wede ki sunran ki bedan de ki spangot ki bela bot yu jisu nda pi pulegal nang ka bahenrio nda kile yat kile bot u jisu nda la dep ko to jingi kai ye ke to ko ban le ke kamba aka ba upsai ke sanajar ngani tu pi ke pat ba kila nang khambon ki sanran kila shong shit bat baro khat arngot kila ye roi le se ngala ban ong ka ministry la ne ke jing shikri jong ki kala roi de ki spa ba de ke hajar namar sanajar tang ki rangba le se ila ada bandan ko shifau ne khat sanajar bat menta kila ye bot ba kila shing shit ham shong shit bagi bot yo trai bagi senran nganut benang kita ngau khan ngau sorong kita bagi la dot menta ba jisu bat nang ta de ba barakhat kile ye bot lot yo ba ka pertai barak wai kala kren meta shafang jisu kadan ga jing ngau shngan kadan ga jing ngau skam kadan ga jing kemen kadan ga jing shirham kadan ru ga jing shong shit ban yo kum ga ta ga jing insang ane de pej agalanang ka ba henrio jong yanes u jisu no krenik wai ga ktien wang shisha nga ngafi jaru babam ye do janga baru bam di ye snam janga dan benta ha ka hima ka janga no bam yo ban bam na ka do janga baru bam di na ka snam janga dan benta ha ka hima ka janga play nda ong ye de ktin wang ki pa jong pi ye bam ye ka mana ka ri klau ki yap na ngangalong ku jong ka jingam
ubawan na benang. Baru nunu babam na kaniga met jonga. Baru badi na kaniga snam jonga udan ka jing emalade hi. Ndau la krani kita kiktian ngani tu ipi ki brio ki babot yu ki sange. Mnal matre setiaban bot syo bagi sipet ki ngap. Bat ki angum ne ngap ngan pulin na kalanang ka bahenriu jong yane sikhat banriu pawang. Na margeta shibun na gisenran jong o bagi layo sngaw gilayong. Kaniga long kiktian ka ba etan u ay ubala ban ngap yu. Nabi syakriu blay nabi yo ay kiktian ka jong blay ka ba khame. Kadai ka taga ba day ka por jong ka jing tinjo ay ka jing et jong pi. Kan mau nabi bod Yesu finum shiu Isa ki kamba finum yo Isa bo blain chule lo ki ek kraw ka jing em jong fi finia kendo shibon ka jing ki senran ni ki bod ka ba ki wepat ki senran ni ki spa ni ki jar ki bod ki shangshit and right now Yesu kurani ka ba shisha nda mot banle ya ka ba shisha nda wong ya ka ba shisha shibon ki brio ki kenria nang ta hadu men ta fin lap dan shibon ki brio ki ba shangshit ban bod Yesu nda haba blai kurani ka jing shisha ban da ong ki jing shisha nga khwang ne tu vi tang khndiat ki ba not ban yang ba ka jing shisha khambon kim not ban yang ba ka jing shisha na ma ka jing shisha khamdan jing ya dai bat ka bam shisha Sibon malah jing sang bat ngiru dan sibon ba malah jing sang. Andai no Jesu ang ye ke badai ban le na kaktir ke jong play kambon bikin randin. Nama kaktai ke buram brio, nama kaktai ke niam, nama kaktai ke jing sngau, nama kaktai ke bayi basam, kaktai lot iki baro hang tapim not ban buat yo trai. O Jesu dai bamlang ko mo brio, umlang ko mangi bangi kran tangi ke ban pensngau tenat. Andai Jesu kran bet ye ke bashisha wang ne. Ununo ubam bame ke do jonga baru bam di ke snam jonga. Dan bentah ke hima ke jonga ke bahabneng. Shibon ba ka Bible kong kila ye thot yo bat ke me lechu kide ye kran khnyum bat ke me lechu atat bat u Jesus ngap hangan ong efi hang nengan kran khndiat kene gede ke khubor ka ba kraw palat fite buang kum nong ne wang u Jesus wang kum ne wang ngap ngan pulen ka lanang ka ba henriu jong yanes khat man riu puai wang habau Jesu la tip la de bi senran jong ugele kran khnyum chapang ka taw la ong ki kane ka pen thot efi fite buang kum no la pinyo i khonu briu le kiu shakabula dan menshwa badadap nang tawang dekat ban riu pulai kalang ka mensem ka bapenem ka do kampen mentoy eruem kita kiktian ki bangala krana fi kilang ka mensem ka jingem kiktian ki banga krana Jesu kilang ka mensem kilang ka jingem ndai ndau la kran kum tangan ni thui pi ka Bible ko angum ne dakhat ka ban riu pun riu gong na do ka ta shibun na ki senran jong o kila ya kladin no bat ki me let lem shu bat u balai ki kladin no balai ki pet no balai ki klem ne adu bakut balai ki paidin no balai ki pet no na mar ba u Jesu kran ni ka ktien ka ba ka ktien ka ba shisha ndau kurani ka ktien ka jong blai ka ba day ka ktien ka jong blai ka ba shisha nda haba ka ktien ka jong blai kamla ban rung ka jing em jong ki kem yai ne na ka ta daw nga song fi ka ai ka nongrem ka bala ban bat yangi hado ka jingwan ka jong Jesus Christ ka nongrem ka day ba pinang ban sedang Petras na ka ktien ka jong blai ba wat apreng ka jing ki ktien ka ba Jesus Christ wala na pim singaw to ki lang ka jing em ban ka mensim but lala pimut ban yang kamado ka bakut day tang ka jing diang lut lani ka jing lut ya ka ktien ka bakut ka jong blai nanong rem na ka wepat walay mut bagato ka jing ying mani jong fi ka laban bat ifi walay mut ka to ka jing ya shakri jong fi ka jing ya let yawan jong fi ka laban bat ifi do ka bakut nan na ka wepat nan kamba mdan jing entertainment lani kita ka jing pen berngya mdan gano ka balaban bat ifi hado ka bakot kadai lada fila ban pdiang lot ktien ka jong play ka ba Jesu Christ shibun ba agni gisngi ken ria nang ta fimte bu Jesu abu Christ ka farshi ka jong unong bet u ong ka ktien u ai do south league tu ka jeka
Madanu brio ba long ko musambay bahap harut lenti. Hagabo sambay bahap isim giwan girong no. Dan si bon gibrio balik jing seng menta si syakri u blake tin ke jong blake kamyo jaka baru saitan wanu rong no. Danu bahap apdeng ke jaka mau. Klem ngam jeliu, klem darung kham jeliu siktin ke jong blake. Tang shu kham jaga ba kandiat ke tut no bat ke sngi ke shit bat utu sambay u jing thong u yap no nama ba umdan Trai. Pipuli dan bahap sembai pedang jaka ke bedan sya mi tamaya mi lam kisha jinggu slai jong pertai kita hari Jisu ang utau sembai bahap ke kendau ke baha udah tahu beriu be yok ngautin ke jong play bat ubada ngaut ho ka un seiso ubashis pasha uban repu sha baru balai fu sha nagata gadau ke ni nong rem ke bang kren fiang ni ke dai ke bedan kam tam Kaei kabala ban bat ifi adu ke Jingwan ke jong Trai dei bapila ban pediang ya ke tien ke jong blai kum bagalong nai pen kelan ye ni tien ke jong blai nai shim ke balong nai shim kendiat na ke hukum tap agi brio bagalong kendiat ya ka bamlong na ka hukum kentai no le no penrong si gi brio si jing ai kendiat nang tade ka bam dalong na jing ai tap yang gi brio ka hukum wale le kum tang kwa bapiniang ga jing shisha Kaei ga ba ktin ke jong play ka ong le ga ta kaei ga bu Jisu ong le ga ta kaei ga ba apostol Paul wi kai Petras ba ktin ke jong play ka ong tong in kongu ye ga ta na ma de tang ga ta ka bala ban ri ye ga jingem jingi hadu ga jingwan ge jo Trai shabanang ta mdan la mdan ti ubrio bat nga pani fi tang na ga jingem jong Petras snaba nga pani fi tang na ga jingem jong Petras balai nga pani no brio na mangan si alam fi shik ni khat ga baharum ka ba jupen jaw mat ye ga do no janga ka jupen yam nga wat nga ju jaw mat ru balai nga ong kum ta na man ngayo i bangaro nga ye kendo ye jo don ga por nga shakri u play nga ye kendo ye jing ge ba palat teng ge ba pihaban summer way teng ge don ge por ge ba pi sharpen butnam don ge por ge ba pi pai ge jaka ka ba ki brio baro ge ba pilale ba ki linda le pi ki e no e pi kim tre priang e pi ki kentan e pi bat na pi pai ge jaka ga ba e fi jet ye ga ban shakri u play bat ban kongo ge tin ge jong play ka e palat na pi sa ga minority hagataga jing long marway kaba bisa satang marway hangni naki hajar gi babot yu Jisu baro gi petlot sa satang kanar ngot jayula na baro gi petlot na jisang pisa satang kanar ngot kadega ba palat yegi senran bat u Jisu de nong yalamu bashisha Tre setiaya kaban pen sngau bahaya no yano. Ndah ba baro gila kelati no, baro gila pet no, bagim tre bani let show baru Jisu Christ. Sa setang kanar ngot baru Jisu lang kalai ngot. Pipuli naga Bible naga lenang ka ba Henry ujong uyanes. Sngap ka Bible ka ong hagad khat ban riu punyaw. Namar ka tau Jisu ula keli kita ki kanar ngot. Piru piaman ne em ban let no. Hangni pinap bau blay kwa pin shagri u blay dakaba usukwa ya kaban kro yano em u blay day u kro u Jisu de u krani ge jing shisha siapin biang nang to shane ban siapin biang nang to shane ban pin sngot nat em Ukran bet ye ge jing shisha u ongi ki khanar ngot hadien bari ge hajar gila pet na u ongi ni ki khanar ngot ki bola jet wang piru piaman banyalai no lada pilek ru ngam dan jing sngawi namanga wan ngadai u jing shisha ngan krene ge jing shisha ngan ember ge jing shisha but dai na ge ta daw u Jisu khlem khro ge sinran u ongi ni ki piru piaman banyalai no nganut banong Wala kirke ngan pani fi ga nega rukam yo I janga bang pule Bible no Jisu ang piru piaman ne em banyalai no nganut banong kumakatu ka ne minute ka don ka jing kenja jar way ki shipet way sunran ki shipet bat nan malat kran
Namar menta ngidang ye songshit, ngidang ye snobang, ba medang le ke kamba, bat shibon ba kidang ye bot, hendrai melet keren penbani ke tu kektin, bat barok ithudlot, bat menta ngisa setang mangi kanan ngon ye le kumno ne pertai, bat dai ne ke takadau, ki senran dau Jisu ang piru piaman, ban ye le no mdan balat keren, ki ngap bejar. Bat dai kene ga ngakuang anong ifi. Kabasyat Kaei ka doon no chunga. Mdal manunong manuro. Sngap hangan ang ifi. Day tang uni ubrio ubakerteng upetras. Ubanga iet haga Bible ban keren siya jong. Uni yang jot. Fite buong gumno. Uang Trai. Day hanu pan ngin yelek. Me ong yengi mangin lek no na me shanung in yelek. Kaliyang ala bret yaw khpa yung ala i kakam ga barim ga business ga bahe ngala ino bat ngala nget ngala budi me nget ba me de khunjo play with him but ma ong yengi mentangin yelek no nakaliang jonga ong petras shanong alek fimte bu play wat ige brio gi balong kum tai ni sngi ige brio gi bahaba gi kendo jinga gi dang dan sa business gi dang dan sa to namlong da to le da to u play wat gi ta gi brio ngas ngau to nat yo petras ni ong shanu pat try me ong nga mangan le shanu ngam tip shunu ban let ngala ilut barakan ngala jil ban bodi me oi ngam ta ngini le no le chano ai kani kektien kan Kaei figuran ke por ke bah ke jingem jangaro ndangala ikindu sipun palat ke jing kawan ke por ke bakum ngini kektien ke basngo ko man ong u place ngo mo ong hato me ikindu jing kan men le no shano kadan ke por ke bang jubab u play dagani ke kektien try shano pan ngan le ngam tip shu ban le daga way pan ke kam wat ke kam ga bang try ngala ino bat la nga kendu jinge ka bakano kano ngam dan jaka like no Jesus Christ bat ngani toy piu Petras u yang dai hang ni nga kran tang u Petras man dai sngi u yang jat u ong ku try dai shano pan ngen le snga ba wong ga ke tien ga ba kaban long ye figa kaban kershani pido bakot pite buang no wang shanu palngin ye let me don kiktien jong jingem ga bam jukot ngilanget bat ngidang nget skam bat ngida tip ba melong tau Chris u kon jong play with him what you bought you Jesus namar kinu dao bot namar ba pishem ninkong ikktien ke jong blay ko mu Petras saga punga Nazareth bat nda haba pi kendo jing ba haba pi sa marway nda haba barogi patlot bat pi sa marway ba pinut manong Trai ngam don jaka shuda away namar kektien ke jame ka ba me kren shanga kalong jingem bat mensem me don ku Trai kektien jo ke jingem bam jekot bat Trai ka ta kektien ngam la shungan bread na ga donut changa kataken gede ka bala ban bat ifi do ka bakot mdan na ga wepan ngan kren ngene ku mu briu bala shakri khamslam mu blay klem dan ka weiru ka bala ban bat yanga wat ki jingpan khia gi bangayo nda kawan biang da kawi pagajing pangatiang nga do men sim biang nga artati na magatu ka kamba ka bangayo si false na men siwa ngam ken mau bahasyu ika henry sha nga nong ifi kaktin go jong play ka bangayo na do besnang magaktin go jong play ka bangayo malaga por ka jing hikai kadai tanggata ka babat iga do not jong abangan yang scam bagade tangkata ka nong remru ye pi baro la daga day ye fi finiang scam menta ngap ngan ong ifi la daga day yang abe de fi bangin yang baru Trai fitem ngi em mentam day tamangin sa marway ngi em agapor ngap hayanga
ngi hagapor kabaka borjo ga jingdom baro kanyale ye kaban shimlot e gktien ga jong blai na ga jing ga jong fi hagapor kabaka ktien ga jong blai ka usaitan unyale pitema usaitan umyale yang abe de piban le ke ukwa ban tu tangi ga ktien ga jong blai na ga da ukwa ban tu ga ktien ga jong blai na yeng mane Manginum not ban kren lut e ktien ga jong blai ga badai Manginum la ban kren tin ga jong blai watang shikin tanu na magibrigim la ngap dan gi jaka Amerika gi bamot ban bano e ktien ga jong blai dan gi jaka warang dia rikisi jantia gi bam sha ban yalap e ktien ga jong blai dan gi briu gi bam skautenat ba pinong aling ini kren tin ga jong blai laning in the dwayen pin ipin ga Bible dan bam skautenat ki kham skautenat e gi jing itu pau ki kham skautenat e gi bedai no briu bani ngani gi ktien ga jong blai fitip dai na ga dau shitang pin yo ino setan utulo gi ktien ga jong blai na yeng mani na gi snong gi tau na ga school na gi jing puli na gi jaga baro na pi weng no gi ktien ga jong blai dai hang tau setan un pin kelon kram gi jing paro but pinum la yang ado ga jingwan ga jong Trai blai la ai ngi ga Bible belong ga ktien ga jong blai bala dangi don ga ktien ga jong blai wat la da pisa marway finio ikan bat ifi na maga de tang ga ni ga ktien ga jong blai kabalaban bat de hanu pat trying in your leg me don ni ga ktien ga jing im bam jugot utaw de Petras Pila pinong balay try me jet you brio bam nang bam start balay try me jet you brio balay klumaru balen ni me wat apdeng jong u balen ni me hagapor me don ga jing sha bishar banda melami patru klam danget bana taulet chong pan managaliang hagduriao Tiberias ulai linkhot balay mele jet gum ni brio ngakwangan ni tupi blem pej ge pile abar re pej kum no ga ktien ge jong play ka rung shiga dot no jong fe But you uniu brio de begrauw. Nda haba baro khat ki snap jar. Nda haba baro ki la petlot. Uniu brio wang. Ku try de shanu pat ngan lait. Memedan ki ktien jo jing imbam jukot. Ngkwangan hong ifia ni gepor. Hagi ni gisngi. Bon bahaba no mensiem. Nama bam yo jing iseng. Bon bahaba no mensiem namar ki daw ki bobon renga kwanga nong fi ken maung yo ik ktien ge jong blay la ge jong ge ye fi yo eni galat ka bang kren mga men tagisngi kum no file ik ktien ge jong blay ge bang yo snau na preng jong fi ge por bang kren ik tien ge jong blay le se fi dang ken kor ge do chi chet ja fi dang ken kor ki kam jo fi pelip no fi le ge ngani thui fi ge ta kanom lap ban ya rap fi ken ma ko ne ge bo yo snau menta Kadai kaba kodo tam ga jing im jong fe kabalaban bat if ya do ga jingwan ga jong Trai ngakrani ga ni ga jing hikai mi ta ga sngi ga e ga balaban bat Skhem Iangi Haduh ga jingwan ga jong Trai kadai bala da fis dang da ga jingla ga bamut na ga ktien ga jong blai gum Petras bala da fis ngap ga ktien ga jong blai ga ktien ga jong blai ga rung shfi ba pedeng jo ga jaka ga ba e ba fi ong Trai Wat habanga ye kendo e jing e ro Trai ke ktien ge jame kade ga nongrim jong ge jing e jonga kita ki brio gendai ki ban yang hadu bakut nama de tang ge ktien ge jong blai kabalaban ri ge jing e chingi ban kabalaban bat Iangi Haduh ge jingwan ge jong Trai tagadao ngakwa ba fin minot e ge jing hikai minot e ge Bible study ge bedai Pet bahaba pinum shashkor ki wepan. Fitip ngan shi thu ifi. Kane ka banga hikai ifi minagisngi. Kade ka bakrao palan. Nama piyo ina ka Bible lagi nigisngi. Ngan shi pule ifi kendiat. Tangan pule ifi naga ktien ka jong blai. Nada pin pule naga shiti ka jong Timothi ka baningkong ka lanang ka basao. Ka Bible ka ang mensim u ong shai bahagi yagi bakhatdo don giban hab no naga jingay daga bapun shashkor gi mensim bashukor baga jingi kai gi ksoy ki brio gen khamsngot nat e gi jingi kai gi ksoy
dan gibalen blay dan gibalen yu mensi mekhoy dan gibahikai biang iga bam gedi dan gibawan ra biang iga hukum dan gibawan biang iga ban penksani iga jingle ban ngakwang anong ifi dapet bah pi pensha skor ia kanu gini gisngi penyan penifi na gishiti ga baar ga jong Paul sa Timothy kalanang ka basaw apso Paul adep yo ilpa wang kumni yo Timothy nga hukum ya me akmat ublay ba Jesus Christ bu Trai uban sa bishar ga ba imar ga ba yap ga jingmi pau jong uba ga hima jong to men yalap ite ga ktien to ya minat aba day por abam day por de to men spin kendo to sneng to kentu da ga jing sha aslam baro ba ga jing ikai balay uang namar ga ni ga daw namar ka por ganja but kinom sha skor ga jing ikai ba janai fitep ka ktien gala urlang menta ka por kan jang of so pawla deb yo ilu pa ga jing pen pau ga jong mensi mo ko maka sa poi ka por ba gi brio gi nom tres ngap ga jing ikai ki ba jana in rehab ki dan gi skor ba dai kini kentan hala di nong ikai ga bakum ga jing kwa bra jong ki ken pen pai no ela ga skor jong ki na ga jing shisha but ken pai kmat she ki puri scam dapat bahai kita ga puri scam ga banga ki fairy tale ba ang kakti in English. Kin mao nga klem kren nang neban ya tuk hana efi. Wala isngawi emde ba nga penram ga jing le jong fi. Dan gibriyo bi ang manu ba ya tuk hana me da gisngi. Hang ne ha YouTube nga klem wan ya tuk hana efi. Nga wan nang neban ya lap bat ban kren ga jing shisha jong kakti in ga jong blay. Blay klem bu ingi ginong ya tuk hana. Blay bu ingi bangin kren ni kaktin ke jong blay nama de tang kaktin ke jong blay kaba shisha kaba laban bat if ya do ke jingwan ke jong Jesus Christ na kata daw nga yang nang ne nga kwa nga nong ifi ay bagini ke bang kren na ke jing im jong Petras kan long ke jing hikai ke bakraw babila ban yang Skhem Haduh ke jingwan ke jong Trai kat do ngan pen ifi ya ke jing im ke jong Petras ula sedang da kabu syami ke ketien ke jong play ke ba im habau ya lenti apdang jo ke jing ele ke jing penshoy ke jing tenjo bar ke jing samar way ke jing kendo ke bobon jo ke jing im are no bre wong tradition ngan let namar medan ke ketien jo ke jing im ke bobam jukot mat khadu no bre wong ke ketien ngap ngan pule agni ke de bangas ngot nat aga bible no bre wong ke ketien ngap ngan pule nga kwa fin bat ba mene wang Paul yo Timothy wang ken pensha skor gi puri scam skap au ong kumno Petras gi gi puri scam shwa bangan Paul gi gi puri scam ngap ngan puli ne gi shithi gi ba ar Petras kal nang ga beningkong ngan puli ne gi khat ka ba khat sao kani gi gi ktien ka ba kren no Petras ha ga jing tho jong wang habatip bagata ka ba bu no ye gi gi ying trap jonga kala jan e kat kumbo Trai jengi Jesus Christ ulapen i hanga wang ngala tip baru Jesus ulapen pau hanga bagani ga balot no ini ga ying trap kamot ga jing yap kala jani u fitip kumno yap Petras u yap da ka basa nan na da perdet saliai ga ta namar ula sham ya ka ktien ga jong blay ga be bandau thoi ni ga shiti ga ba khat do jong nda habaula no kamet ndaula dep yo i bagala dega porbo lek no nang ni pete pite buang kumno wang ga khat ga ba khan riu jong ga shiti ga ba ar Petras kal nang ga beningkong wang ga khat ga ba khan riu ngem shimla bot ya ki puris kam hagini gi skibon ba ga puris kam Aisha jar pinyo shipo jar shakri play pinyo jing im go besok ya baru Trai pinyo i play pinyo spy pinyo laga jong private jet pinyo laga kali ga ram pinyo kita gide ge puri scam ngani toifi u Petras wang shwai ga bonia fite bo ngam no wang nga khlembot no i ge puri scam daga ba taunang sianti men baga pente ba pi ya ga bor jong jingwan Trai jing Jesus Christ
Sngap buang non rengi long ki nong yo I kata jing long buram jong. Fite buang long ki nong yo I heu yo I u yo I ha ka porbo Jisu ya lam yo u tu lom jong ka jing kaladur ha ka ba fin puli ke ne fin lap na ka gospel ka jong Lucas kala nong ka ba khandai ke khat na do ka ba arfo prater ter la tho ke ne bro lightly ki gospel but nga kwa ngan ong if Jisu ya lam ke ne Petrus Yohanes baru check up show lom baru Jisu pen kaladur wanu Moses wanu Elijah ki yang but kadan ke tien jong blai ka sawa na benang kabang niu long khono banga baru banga snow baha to pen shashkor yo ya kata ka ktenu Petrus kada rung shado ka jingman ka rung shaga donot kala long ka donot jo but hashua ba uniap uang ini ki ktena ka shiti ka jo uang ngam shimla bot ka puriskam handrengala long unang yo yo Namarula piang no play ubo kupai ke jinglang buram mali ke jingpenan buram uang ke siti ke bening ke baar Petras kelenang ke bening ko nga puli khat bakhat nyau ter gong namarula piang no play ubo kupai ke jinglang buram mali ke jingpenan buram men balawan ker ke ni ke tian hau na ke buram ke bakrau ke ting shan uni ulong khon changa ba yau bang sngo ba snga buam no ya kan ni ke tian ngila yo snau mangi bakada wan na benang men mangi don leman u hau tau lum bakentang bat dai ke tian ke ba yang ang Petrus ngala syame ke ktien jong blai na do besdang ngala yang skam na mar banga yo ke ktien jong jing embam jukot but hado banga na syayap na kabentau Jesus Christ nganum lene ke jingat ngan yang skam namar ke ktien ke banga yo sngo no blai na beneng karung men banga yo don lambat u auto lo mo bekentang but dega ktien ke jong blai ke bat yo Petrus hado ke bekot finum len yo Trai finum tieng ke jing yau finum tieng ke jing samarway finum saliai ke finum tieng ke so ke dujak ke bol jingdom lada fidan ke ktien ke jong blai nak ta daw na yang nang ni shai ke bangan penkut ini ke jing keren jong Kaei ke balaban bat Skhem Iangi ke bekot hado ke jingwan ke jong Trai mnan ke wepat day tang ktien ke jong blai ke beem naga ta daw nga kwa bangan ong ifi kumbo blai la ai hanga banga laban kren ke ktien ke jong blai kumbo blai la ai ke jing ai ke jing pen slep bangi la ke ban ai ifi ye ke jing hikai ne ke ktien ke jong blai nga kren haga ni ke podon ke jing pen pau no Trai dan na pleng jong fi fidan ke jing pang ke bajur ba pedeng jong ni ke kli jong fi kadan ke jing king bayong le sing am tip regadan ke jing pang ke badan ke ni ke kli ke jong fi bar kadan ke jing pang ru ke bala kham slam ha ke ni ke jabieng jong fi fidan ke jing kथा ke jing pang ke bajur palat ke bala te fi bar katang shuan ke ni phim kwa ye ke eru ha ke ni ke por blai un pen khia fi dabat bai ke tanam ng kren no namang la poyer tat che ke bangan pen kot walai lingo ke ni kumlo ngayo in re blai pen pau bat la da fi nget ye ke ni ngan duai blai pen khia fi adien bala dep kren u Petrus ong akhem bode ke puriskam henrenga ya lap fi Jisu namar kata ke ktien ke banga yo sngaw na beneng kata ke ktien ke bat yang hadu menta ke sngi shwa banga niap badai ne kata ke daw nga kwa bapin buram ke ktien ke jong blai ke ktien ke jong blai dan preng jong fi menta phim dan show manu aga yeng jong fi bat kala de ke por ke bapisa marway bale phim ang Trai ngamlong marway nga dan ke ktien ke jame bat u Jisu ang wang la de ke ktien jong nga ke kayaine afi bat la de ke ktien bat la de fiaine aga ktien ke jong ye ke bapin pano pa jong kan long fi ye ke tau ang ke gospel ke jong Yohanes kal nang ke bakhat san ke de khat ke benyau badai ne kata daw nga kwa mna ke sngi banga nong fi u blai u snot nat ke breu ke bobot yo u mdai na daw ki kamba mdai na magi jingger khum mdai na marga yeng mdai na mata ka shong ka shong man re fi bot yo Trai mdai na mata ka niam fi bot yo Trai na mar ba fi sham ke ktien ke jong blai ba fi im na ke ktien ke jong blai fi ya ke ktien ke jong blai ba penyo igre tangata ka ban penlong fi ki nong job ba pila ban yang Skhem hadu sngi ke bakot bat nganget ngan duai no ha ke ni ke por kana wana preng jong fi dana preng ke jaka ke be ba fi dana preng jong ke jing kendo jong ke jing jar jong ke jing
Fitip la penia seria mega Bible ke kitab map nga ke city ke Hebrew nang ke khat kalanang ke besau ke khat ke khat ar ke ang ke tien ke jong blai ke lang ke im ke donbor ke ba khamnep bane ke watlam ar liang suti ba habang krene ni ke tien ke jong blai wala fidana ke addiction ke bejur blai pelaj fi fidana preng jong ke jing ban kia jong ke jing mo per khat ke jing snasi ke tien ke jong blai ke pelaj fi If you don't bring a jing shakri blake of him snow tau, you want pen ban jing a kendo bear, a quap of him young Hagabrio, young Hagatin good jump play, but in the way, Namta John Fee, nigga bar. Don't you let long in the way, nigga Kalima. Could trying a young near playing on a cranny nigga tin good jammy. Bang a twaya play beginning a brio give a yacht snow barrow and a tin good jammy, cut jing pen slat jamming and here a good jing im junkie. Ay ko pa bag ktien ka bang kren bag habaki yo snow yaka kalong ka bala pen kle rungkat bag bor ka jong minsim bakoy a playing a twai ko pa bag ni brio ke ba shame me menta ka snigen sham rungkat bag ktien ka jame kin kala ka ba mot ka ktien ka jame kin ya de ni jing em da ka baki nget ka ktien ka jame but kin yang hadu ka bakut de na mar baki ya bag ka ktien ka jame twai na twai men prolonging ni brio baro be yo snow bakin nangin try ya ka ban bura me ka ktien ke jame ban eet gekteen ke jame ban ngat je gekteen ke jame gen chisu be eet trying at a kerpat a blay gen ge por ya ga ba men ya rap ye gen ge brio baro ki be yo snow manadu mentag sngi kinom yang haki aka kinom yang ge jing ai kinom yang ge prophecy kinom yang ge jing itu pau kinom yang ge weipat ge jing ai ge jong mensim wat lagi tagi long ge jing dan coming hareng in yang ka nong rem ge long ge gekteen ge jame try a blay jonga penlong ge ge brio ge be yo snow bakinom pen seng nong rem la ge jong ge jing house up and re ha ge gekteen ge jame ba ha ba ke eryong wan ha ba ge jing le ki wan try kinom kalan ge jing em jong ki ken yang Skhem Haduh ge Jingwan ge jame trying a idot shamega buram ngaidot shamega jingo but jingero ngan duai nam ta gitu gebrio kibedan ke jing pidan jing long ko bayong ne ge khli jong fi bat pidan ke jing pang shipok long ko dung ko masuro tangin duai blame le ke kamba ifi hagani ge por la da fidei ki bakum ta shura ge kti ge jopingan duai hagani ge por hi fini blame pen kia ifi bat sapen tip shanga de thuru ai ga message nga ai ngoi blay nam ta gitu ba pang terpeng hadien bo blay pen pau nga gitu ga Sunday abang pelat ye ga YouTube channel shibon ba ki ba phat ga message ki ba yo ga jing ko hadu men name and step dang dan ki ba phone shanga ba ki thu ye nga ba ki yo ga jing pen kia te de na ga daw nga kwa mta ga sngi ba nganda duai ai blay un ko khu un pen kia if tang ni duai ha ga ni ga por ko trying a yang nang ne blay kini ke brio gen try ke biran ke jingpang hakne ke jabing jo ki ang ne khli gen try kato ka ba kta ka ba pen bayong ka ba ben ka ba king ke khli gen try ka ba pen wel ye kini ke bon snam bon bnai bon sngi try nga ben ke jing em jong ki ban nga kren ke jing kya ka ba ke jing em snam ke jong Jesus Christ kan long ke jing em jong ki ban adu men ta ke sngi try kan wan ke jing pelaj ke jing em jong ki ban ngai lut sheme ke buram ngada nget na do meta ge sneakin kias nan ken light sendan bat ken de ge brige ba eet ge ktien ge jame ge be shakri yeme trangi ailot sheme ge buram ha ge kerteng ge jong chisungi twai amen bat amen to blain ker khui fi ngada kerpat ba ge jing kren ge bang kren phini ai snap bat wat ken ria na ge ktien ge jong play to blain ker khui fi subscribe ge channel finio i ga nang ge jing men toy ge jing em jong fi ku bless you bon